ki jingeh mo ba phi yat ling ba phi tre ni ka kam jingeh ke bangi syam te ki teng ka don kapor ka ba ka yo ka hiat te teng ni kum ki bari teng im long idu nong lo te kum ki ki por mo ba phi hap te ban yat ling ba ka jing do nong mo di kini di por telangi ba du nong te namar ba ki bun ki syiar ki banabar ki wan ka dor ki hiat lo te namanang thi te ki yo duna dor te ki syiar na shaniah kin wan khnyot kum tai te kum ka no ka sarkar phi yo jingmyntoi mo ya mi yo jingtoi tu mo phi seng ke ni ru de na ka jing yo jingkot jong da de jing la de te kong ki don mo ki scheme ki ba ka government ka ai kum fitep mo shaphang ki scheme ki ba ka government ka ai ki scheme tangam datip ba pinga ki don mo ki jingeh mo ki ba fi kum ki ba ya ris mo ki fi sham te ling ba kum ki ni ki ba ya sham batit ki ni ki si no piru ki kum no mo long ki don mo ki jingeh ki ba fi ya ling ba Kaba mi lut bun ka pisa bai syiar ba jingbam mi lut bun teng lada ka hiar ka yo pade long teng wat du ngidu den kapor ngi yo tang ibai trai don kapor ngidu te lada de bayap ba gi syiar le kamu ngi du bun ba de bagi eman gi syiar te long ngidang yo te malu mala te po dong ora kum to kamu ngi hap tap ba ngi hap sai ba ngi hap ai lai ba ki te kamu dadat mu to ngin hap ai ki dawai wai glukos gitu nyap ai gitu jadi nong tu nya sa ai saki vitamin la ai vitamin nya sa ai saki kalsium jadi kalsium dal ai jingbam ba he kemang nyap ai saki dawai liba kan kublesh bon ba ya tu ingi kan teli ki snyang piri hang ni snyang ba nongkong hi bengi wan ra ade san pho teli ki snyang kmi te ki de snyang kmi ki ba la armet lupa ki la wara lupa ki ba armet te hadu menta te long kala bun hi snyang da ki pang ki stom ki snyang pi le khum no syiar injek hi ki don ki ba pang jerho ki don ki ba mong ki don ki ba ki bun jat te ki dawai te ki biang te namar ngi hangne ki no trei ki la don lang ban mit bat sngi ti ki batrei men ya ki snyang ki bala armen te ngi la bu la ka jong ni sat bi wi snyang ki bala armen te ki ne batrei mesngi ki la pej mesngi ki batrei men miet te ki la don ki no trei miet ban pej gitu te ki la tip hi ka tarik ban kha kemut haba kha ki snyang bat ki no trei miet ki la don hang tu ki ha ap bi hang tu te nda kha ki haban pen khuy yaki haban sumar bhai ki haban osopet ban osopet enta ban pen khuy bhai ki ban bu ki cheka ki ba kham dekin siang de ki berni kham khuy long bakin im bha ki snyang ki don em ba lum kha chana pan dan ye lon ta ni namar ba long ni de ki trai snong nang ni te long shua ban le ki ni ru ngi la yo noc hi na ki snong te kum ko long mentah ha be de ba kita ki ka chna i tum don ye hatu pihak jingrap em nak sarkar halor ke jerisnya te hadu mentahi ngi de nakale ko sarkar ngi pat yo ye to yak ni sha ngi dang khmel nti ken ba la ru mnu ngi kwa hi ba ka sarkar kan ya longkin ai jingrap lem ngi ke bang nang la ban pen he shu ke pham nomor ba long ko long menta te long ko jingkyrmen ngi ki sinong ki basa marchan mar parang ni ru ngi la yo kam yo cham ki ba shong basa ngi te sung thu ba long ko jingkyrmen ya ke sinong ki thau chungi hang ni te long idang kermen kan ba kasukar ko sngi kan le ai na mata chungi kini ki sngi ki de ki sngi ki ba than kan ki ba kerdu kam kerdu cham telong ka chingmut hi ba kwa ban ya sam lem chakiwe ki ba kwa ban ya shimenta kubukum kani ka ban seng ta kam la jong long ngin persang kat bala mon da yo chutang si kimi ru ban bu I tai ikmi iwi kupa te long ban kha nang tu hi ka de ka ching pen roi ya ka sneng la ran tang iwi ru menta la da kha tang si nyu tu li ru da plus lang bat kimi ber kepala poi kandai tli spo tli te long hab ya sedang hin na long hab sedang hin na baret te long ski hab don ta mesin me sha ba seng ta kam la chong te hab don ta ki sha ski long ba long ban wat long shua ba pinri ta ka snang ba te long ka pokong san ha ban pe choi ka ha ka jaka ka ba biang ka ba ha ka jaka ba biang ka lain
kenang ba pinla ban le ku yek snang ti sakawei ru haban yo hiru hakachaka kaba biang kaba kham chengai na kashnong ndi chaka kaba ki briew ki ya ki Ïing ban kasngi bakan khamlai na ta jing smal ni bakan num tuj kan ke chebo sepo ka chaka Jongkiew ti long ban ri ka snang ti ban ri ka snang ti ngidon kam hi naladi ban tristom mar ka kam na chong ti dong kam ban ong ngi haban du tia ru namar ba tenteng men miet kembangi ong ngah ka basdang ban miet ngi haban don bor simit ape i snang ti long ban kiwei ru haba ki kwa ban trei ta kam na chong kam ri snang kemut haban tristom naladi ken rada yo latang iwe i snang kemi ru kemut kolong kala along ke khu ba Khraw mar ki snang tenteng ki kha nyutli kha pratli kha shpo kidon ba kha khambun ru ke jingmyntoi ti ka kami hi lari da ka jing mlajong ka bai dut la kami la kham lang da shu ben ang cha slap ta kam cha slap re jenjar kum jenjar shu re ngiri lai sau jai masi long kiteng de koi don cyber don cross jersey kine baro baringi but ayu jingmyntoi jong baro masi ladon jingmyntoi jong lejong te cross padde ai khambun ayu tisi ai khambun dut te kiwero ki ai tangwa cross padde ai khambun hidut mentate pat yore hadu jingyara hadu sarkar te tip hadin dayo te satip hi menta te pat yor you request ban I fund but scheme ai bayo sadum ayu ya shaphang masi ai longiing iro